Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Uwei u samla uba la tip kyrteng kum u Damei Paya Sumer, uba na ka shnong Saphai, West Jaintia Hills District, u la jah naduh ka 22 tarik u bnai ba 6, 2025. Bad ym pat lap satia ïa u haduh mynta ruh. Na ka liang ka ïing ka sem, ki kur ki jait, ki la leit ban wad ïa u kylleng kylleng tangba ym pat lap satia ïa u. Bad ruh lyngba ka dorbar shnong ruh ka la leit ban wad ïa u, hynrei khlem shem satia ïa u haduh mynta. Kumta la rai noh ban pynmih khubor ban pan jingïarap na ki paidbah ban pyntip lem ne ban ïarap lada ki ïohi ïa u, u Damei Paya, da kaba phone ruh ha kine ki number kiba buh harum. Kumta sha u waheh shnong kata 9233739386, u secretary shnong 8837289206, bad ha u Cleanliness Sumer kata 9383188 498. Khublei shibun.